Ka Sohlight Thymmai Sports and Social Welfare Club ha ka 21 tarik u Jymmang 2022 ka la ïoh ban pynkut noh ïa ka lympung ïalehkai football ka Sohlight Thymmai Inter Captain League, kaba la wan ban pynhap pyrda ïa kane ka lympung da u Dr. Celestine Lyngdoh, uba dei u MLA barim jong ka Umsning Constituency, ha ryngkat u Bah MG Kharshanlor, General Secretary jong ka Ri Bhoi District Congress Committee. La pynlong ïa kane ka lympung ïalehkai football ka dei na ka bynta ban wanrah ïa ka jingïatylli bad ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai ha ka shnong ka thaw. Ha kane ka sngi pynkut la sakhi ïa ka jingïakhun final jong ki kynhun kynthei bad jong ka kynhun ki shynrang, bad la sam ruh ïa ki khusnam sha ki kynhun lahduh bad kumjuh sha ki kynhun kiba wan ba ar ha kane ka lympung. Ïa ngi, khamtam ïa nga uba la long teng u MLA u jong phi, ngi la ïoh bynta ban ïa pynïoh ïa ki ïing dorbar. Te ngan ym artatien lehse kaei kaba donkam namta kane ka madan football ruh. Kane ka dei ka shnong kaba donbok. Ha kiba bun ki shnong, teng teng lada la pynïoh skim ruh ym don jaka. Te hynrei hangne ka jaka ka dang ap mo, ban develop, ban pynheh bad ban pynitynnad ïa kane ka madan football. Te kumno ban wanrah ïa ki kam pynroi, ka don ka office kaba ki ong ka office jong u MLA. Mo, uba lah ban leit tynruh sha ki office bapher bapher, kumjuh ruh na ka office MLA kaba uno uno u briew u bat kum u MLA. Te ha kine ki khyndiat snem lehse phi khlem ïoh skim. Te ngi kyrmen ba ka aïom election ruh ka la jan, ka shong ha jingstad jong paidbah mo. Te ngi kyrmen ba kumba nga ruh nga angnud ban ïatrei ryngkat bad phi, lehse phi ruh ha kawei ka sngi phin sa ailad ïa nga sa shisien pat ban bat ïa ka office kaba lah ban ai ka jingïarap. Ïa mynta te nga long tang u doktor mo, lada ki ong ai jingïarap palat te hap ai da dawai kuli. Te ngan ym kwah ban kren jrong. Nga ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong sawdong jong kane ka madan, ki longkmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep barit. Kine khrui mynta ki ïa don hangne kan ym slem mo hapoh 10 snem. Kine kiba dang ïa ñiad eit mut mynta tang hapoh 10 snem ki la donkam ïa ka jaka kaba kham kylluid, kaba mut ngi kiba la kham ïohi ha shuwa ïa ka sngi u bnai, ngi dei ban saiñdur ïa ka lawei kaba kham bha na ka bynta kine ki hep barit. Te ngan ym kwah ban kren jrong. Nga kitbok kitrwiang ïa kane ka shnong. Phi long ka shnong kaba rit. Ka don ka kyntien kaba ong mo, ka ïing kaba ïa duwai lang ka ïatylli, ka shnong kaba ïalehkai football lang ka ïatylli. Ka pynsngewtynnad hapdeng ki khun samla shynrang bad kynthei ban ïa ithuh ithaw bad ban pynjanai ïa ka skill ïalehkai ka jong phi. Haba phi ïalehkai kam dei tang ka jingïakynjat bol mo. Phi ïoh ban ïakren, ban ïakhana, ban ïa interact. Kane ka dei ka juk ha kaba ngi baroh baroh ngi la shah teh mraw ha ka social media mo. Lada ngim nang ban control ïa lade, ban ïakren kai bad paralok ruh ym don por, teng teng ïa shong kai arngut ruh, uwei la ka jong ka mobile, uwei la ka jong mobile. Shu ïa shong lang marsyndah tama hala hala ka pyrthei. Te ka games kum kane ka plie lad ïa ngi ban ïa interact para briew. Te tang kine ki kyntien, ai ba kane ka jingïalehkai kan pynshongshit ïa ka shnong ka thaw, kan wanrah shibun ka jingïatylli hapdeng ka jong phi. Khublei shi hajar nguh namar ka jingkhot sngewbha ka jong phi ïa nga. Khublei shibun.